出国那个 Schlemm 中有农山起嘛。Habari kong du ngako ban keren ni habari bani ka roster system kum unong mi khamat ngaban keren ngamla bar sangap ngamla bar chupet ngamla ban ya pen balajan collection, and I'm here to speak with responsibility and authority. Ngako ban keren ka clear message ya ka ngako ban pha ka clear message ka government MDA government badam kam ban review habari bani ka roster system ka kom implement kalong two bias kalong imbalance badong kam kuminong mikmat barwan ra ita ka balance haga jay pendri bujungi ngan perken mau haga bang lawan ra ika state reservation policy haga bang adawa bade ban revamp ban review nama kalong outdated Henry nama ngalap iba pun haga bade ba job haga bade ba ka job reservation kalong ka bon ka floss ka bon ki jingduna ti Henry la ong pat ba kalong communal nginum la banon ra Henry ngan semua badong ba dadang wara ma ti por penong badon kala bandon ki jingi so pier jay benriu hatu kani karkom implement ka roster implement hatu kanum wara ke jing pia ba ke jing pia jaban riu manobar simu jing clear barnga sngo kani gade ke jing bakla jong another blunder mistake ka bla commit da ka executive ha ka ba ka legislative ka shu thia tinga sngo banai ka borong manai khoblai kham ta me ka honorable high court ka bla kentu ya ka sarkar Meghalaya ba ka dei ban implement ka roster system khana ba kan numdon ta ka kanong dong kata kejeng imbalance. Tiang barat kadau ngasko hani kapor ba ngidok kam ban penren. Da baru kinong song bat kam tam ki khon samla ki bathrang ki basliang ya ka kam. Bat ngahaban bu kejingkeli. Sei kita ki amali. Ki bat perta i jamin rio ki ba perta ya kejing jong ki khon samla. Nginom la ban compromise tam belajan collection. Kam mentoy punya kan election kam mentoy punya job tang collection dari ngiklet pat ya ke generation. Tengah sengo habari bani ka roster system ka bala implement da ka sarkar Meghalaya kala dei ka wai pat ka banta ka bale kerki biang ko mangile kerki ha ka bade ba ka jingke nga pot work so habari ka jing tei ka building ISBT habari ka jing tuan ka dom ka tu ka khli jong ka assembly ka dei ka taw baru ka jing le kerki ngim kwa bani ka roster system ru ban le kerki dong kam ban review lem pumta ngaru na kalian jong ngan hapat penkre nam tani ka next assembly session an wara ni ki issue ba ka jugo por ngan pelong ki issue election lemba habari bani ka roster system tinga sngo ban kerpat ban kentu ya ka MD government ba ka ban review ya ka ni ka roster system nomor kalong totally imbalance kamara e ta jilong balance hapre ke jaban rio kala no silia tinga next camp hi ba su thu ba khamtam ki samlaru ki su thu apre ni ka penta ini kentien mo so pa bulan jong